Khyrdop Ilp bedang Shushna de Keseng Khasi Student Union hakini ki Khindiat Sngi harut Surakba National Highway 6 hakashnong Arpu Mayor Paha Maulen kala Shah Pynpra no bat Shah Thang bat nakaliang Keseng kala Kynnoh bade ki Pulit ki ba Pynpra ya kate Khyrdop. Kumban chupin pau baka KSU kala Pynieng ya kate Khyrdop haka handriu terik mentau benai ban penlong ru ka jing talasi na phang ki kali jing ki breu ki bawan ki wei ki jala kum ka jing pitre kam ya ka ILP Hadieng ka jing kuman jong ka sarkar bakan ay ka ILP haka jala bat ka jing dikho ka sarkar jala ban pitre kam ya ka Meghalaya Resident Security and Safety Acts MRSSA na ka benta bante la kam ya ka rung kami jong ki mender. Halor kate ka jing Pynieng ya kate ka Khyrdop na kalyang ka seng KSU ka don ru ka jing tmu ban beteng biang ya kate ka kam kum ban kirsiu thia ya ka sarkar pdeng ba ka David shim khia ban a ya ka ILP bat kum jo ru ban pintre kam ya ka MRSSA ha ka jala. Na kalyang ka seng kala Kynnoh ru ba ki Pulit ka barni hat kila Pynpra no ya kate ka Khyrdop hinne ka step.